khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Confederation of Ri Bhoi Peoples, ha ka kyrwoh jingkren lyngba u Working President jong ka u Bah Pateng Myrsing, ha ka 11 tarik Jyndiew 2025, ka la pynpaw ïa ka jingsngewkhia halor ka jingjia shah pynïap u Raja Raghuvanshi, uba dei na Indore, Madhya Pradesh, uba wan kai honeymoon bad ka kurim jong u ha Sohra, ba ïa ka met jong u la lap ha ki bynta ha ka riat Arliang, hajan Weisawdong ha Sohra, halor ka jingkynnoh don kti ka kurim jong u ka Sonam Raghuvanshi, da kaba ai nong ban pynïap ïa u. Utei u nongïalam katei ka seng u la pynpaw ba katei ka jingjia ka la jia tang namar ka jingtlot ki aiñ jingïada ka sorkar jylla, bad ka jingbym shim khia wat haba la pyntreikam ïa ka MRSSA, bad ka jingpynsahteng ban pynurlong ïa ka Inner Line Permit ne ka ILP. U Bah Pateng u la pynrem ruh ïa ka jingkren beiñ bad kynnoh sniew u hynmen jong u Raja, bad kumjuh ruh na ka longïing jong ka Sonam Raghuvanshi pyrshah ïa ki trai shnong Sohra, bad kumjuh ruh ïa ki pulit ka jylla. Bad ka seng ka dawa ba ka sorkar jylla ka dei ban pynshitom khlem jingmap ïa kitei kiba la kynnoh sniew khlem pat lap ïa ka jingshisha, bad ki dei ban ïoh ïa ka jingsaja kaba biang kum ka bai mynraiñ khmat. Wat la u hynmen u Raja u la pan map lyngba ki lad pathai khubor, ka seng ka ong ba ym dei satia ban pdiang ïa kata ka jingpan map. Ha kajuh ka por ruh u Bah Pateng u la ong ba katei ka jingjia ka dei ka jingjia kaba pynkyndit bynriew ïa ka sorkar jylla. Namar na ki khubor la sngewthuh ba katei ka kam runar, kitei ki runar ki la jied khnang ïa ka jylla Meghalaya, namar kam don ki aiñ pyrkhing ba biang, bad ki briew ba nabar ki ïoh ban rung ban mih suk. Shuh shuh u Bah Pateng u la ong ba ka sorkar ka dei ban ai khusnam sha u nongïalam lynti ne u guide ba la tip kum u Bah Albert Pde, namar dei lyngba jong u ba la ïoh ksai ïa ka jingdon kitei ki runar ha ka por ba don lang bad u Raja Raghuvanshi. Ka liang jong ngi ka seng Confederation of Ri Bhoi People, mynta ka sngi ngi wan ïa ka ban pynsngew bad ka jingsngewkhia halor katu ka jingjia kaba la jia hangne hapoh ka state ka jong ngi halor ka jingshah pynïap jong u Raja Raghuvanshi. Te na ka liang jong ka seng, hadien ba ngi la i, hadien ba la jia katu ka jingjia, ngi la i ba ka la don ka jingpynbudnam khamtam ïa ka state ka jong ngi. Te na ka liang jong ka seng ngi don ïa kata ka jingsngewkhia ha kaba ngi la shah kren jot, ngi la shah kren beiñ bad ngi la shah kynthoh laiphew jait ha kita ki briew kiba nabar halor katu ka jingjia. Te na ka liang jong ka seng ngi kwah ban pynpaw sha kitu ki nongkren, ki nongkren beiñ bad ki nongkren jot ïa ka state hi baroh kawei, ba ngin ym hun ba kin shu pynmap tang napoh ki media, namar ngi ïohi khamtam ka jingkren jong utu u hynmen jong u Raja ïa ka state ka jong ngi kaba la ktah mat ïong ïa baroh ka state hi bad ïa baroh u paidbah nongshong shnong, khamtam shatei shapoh Sohra kaba dei ka jaka kaba jia katu ka jingjia. Te na ka liang jong ka seng ngi kwah ban pynpaw sha ka sorkar ba baroh kitu ki nongkren beiñ bad ki nongkren jot ïa ka state ka jong ngi ba ka sorkar kan ym dei ban pyllait suk, ki dei ban ngat katkum ki kyndon aiñ. Kata ka dei ka jingkyntu na ka liang ka seng sha ka sorkar, namar ba kim pat tip ïa kaba sdang bad ïa kaba kut, hynrei ki la kynthoh noh ïa ka state ka jong ngi. Te hadien pat ka paw shai ba na ka liang ki briew jong ka state ka jong ngi kim shym don bynta ei ei haba ïadei bad katu ka jingjia. Ki dei hi ki briew kiba nabar kiba wan leh ïa katu ka kam. Bad ha ka jingsngewthuh na ka liang jong ngi ka seng, ïa katu ka case hi ngi i kumba ki la plan lypa na shatei na ka state ka jong ngi ban wan leh pat ïa katu ka jait kam ban pynbudnam ïa ka state ka jong ngi. Kata ka dei kaba ngi sngewkhia na ka liang jong ka seng bad ngi da kyrpad ïa ka sorkar kumba ka la pynpaw lyngba ki media ba kin ai na ka defamation case, ba kim dei ban ailad ïa kine ki briew kiba kren lap lah, kiba pynbudnam, kiba pynjot ïa ka state ka jong ngi, namar ngi tip ba kane ka jingjia ka la spread baroh kawei ka ri India bad sha ka pyrthei hi baroh kawei. Te ngim kwah ba kum kane ka jingjia kan nang ïaid jia biang ha ka state ka jong ngi, ba ka state ka jong ngi kan budnam ha kine ki kam kiba ki briew kiba nabar kin wan leh ki sa pynbudnam pat ïa ka state ka jong ngi. Na ka liang jong ka seng, hadien ba ngi la peit katkum kine ki jingjia ha kane ka state ka jong ngi, ngi peit ba ka la i donkam ïa kita ki lad jingïada kiba kyrpang haba ïadei bad ka state ka jong ngi. Ngi lah ban ong ba haduh mynta ngim pat don kita ki lad jingïada kiba ki bar jylla ki lah ban wan rung da kaba suk sha kane ka state ka jong ngi khlem ka jingshek, khlem ka jingteh, khlem ka jingkhum. Dei na kata ka daw kaba la pynlong ïa ki briew kiba nabar ban shim kabu ban wan sha kane ka state ka jong ngi ba kin leh kum kito ki jait kam. Te ngi kwah ban kyntu sha ka sorkar bad ban pynpaw ba hooid ngi la i ba ka sorkar ka la dep pass ïa ka resolution jong ka ILP bad ki la implement ruh ïa kata ka MRSSA. Hynrei ngi kwah bad ban pynpaw ban kyntu sha ka sorkar. Lada mynta ka sorkar kam kyndit lyngba kane ka jingjia, lano kan kyndit noh? Te ka la donkam kyrkieh ïa ka state ka jong ngi ba ngin ïoh noh ïa ka ILP. Kumba ka sorkar ka la pass ïa kata ka resolution bad ka la dep leit buh sha ka central government hapoh ka Home Affair. Te ngi kyrpad sha ka sorkar ba ka dei ban bud dien biang lyngba kine ki jingjia ba khnang ba nangne shakhmat ba kan ym jia shuh kum kine ki jingjia hapoh kane ka state ka jong ngi. Ba ki briew kiba nabar kim ïoh shuh ban leh mon, kim ïoh shuh ban wan laitluid. Ngi tip ba ka ILP ka dei ka stieh kaban ïada ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew hi baroh kawei. Te ngi kwah ban pynpaw sha ka sorkar, kane ka la dei ka ïa bad ka por kaba biang tam ba ka sorkar bad ma ngi ki seng bhalang bad u paidbah ba ngin ïa mih ryntih noh ban ïa dawa mardor ban pyntreikam noh ïa ka ILP hapoh kane ka state ka jong ngi. Bad mynta ka kynti lada ngim lah ban ïoh ïa ka ILP, ngi nud ban ong ba nangne shakhmat ki jingjia kim dei tang kumto. Kin nang ïaid jia bad kin sa don shuh ki jingjia kiba shyrkhei kiba ngi lah ban ong namar ba ngim don ïa kiti ki aiñ lane ki jingïada na bynta ka jong ngi. Te dei na kata ka daw na ka liang ka seng ngi sngewkhia bad ngi wan ïa ka ban pynpaw sha ka sorkar ba ka dei ban shim khia noh haba ïadei bad kane ka kam. Te sa kawei na ka liang jong ka seng ngi kwah ban pynpaw hangne ha kaba ïadei bad ka jingbatai uwei na ki guide uba ïalam ïa kito ki briew. Te ngi na ka liang ka seng ngim lah ïa kham da pynpaw bad ban ai ka jingïaroh ïa uwei na kito ki guide uba la batai naduh ki sngi kiba nyngkong ba ki don lai ngut kito ki briew kiba leit lang bad ka Sonam bad u Raja. Kato ka dei shisha thik te ngi ïohi ba une u guide u don kata ka jingsngewthuh kaba mayan. Nga tharai dei lyngba ka jingbatai ka jong u ki pulit ki lah ban lap ksai ba ki don lai ne saw ngut kita kiba bud ïa u Sonam bad ka Raja, bad u Sonam bad u Raja. Te dei na ka daw ka sorkar kam dei hi ban leh klet ïa une u guide uba la batai nyngkong ba ki don kita ki briew kumba lai ne saw ngut. Bad uto u guide kumba ngi ïohi lyngba ki media uba kyrteng u Albert Pde. Te kyrpad sha ka sorkar ba ka dei ban ai award ïa kum kine ki briew kiba lah ban ai ïa ka information kaba dei. Lymda uto u guide um batai nga tharai haduh mynta ngim pat lap dien, ka state ka nang sah ha ka jingdum. Te dei na ka daw ba ka sorkar ka dei ban leh ei ei na ka bynta une u samla uba la batai ïa ka jingshisha. Dei na ka daw ngi sa shisien ngi ban sha ka sorkar to kyndit thiah noh haba ki jingjia ki jia kumne khnang ba nangne shakhmat kan ym jia shuh koit ha ka state ka jong ngi bad ngin ym kwah shuh ban ïohi kum kine ki jingjia pynbud nam na ki briew kiba shabar ba kin wan ban pynbud nam biang ïa ka state ka jong ngi. Sa kawei ngi kwah ban pynpaw na ka liang jong ka seng. Ma ngi la tip ba ïa ka MRSSA na ka liang jong ka sorkar Meghalaya ka la dep ban implement. Hynrei kaba ngi sngewsih pat ka long ba haduh mynta ka sorkar ngi i ba kam pat pyntreikam pura ïa kane ka MRSSA. Te dei na ka daw ngi kwah ban kren sha ka sorkar haba phi la dep ban implement ïa kane ka aiñ lane kane ka act, phi la dei ban pyntreikam ha ki kyndon kiba ïahap bad kane ka MRSSA. Nuksa ngi ïohi hangtei hapoh Umling katkum ka jingkren jong ka sorkar ba kan pyntreikam noh ïa kata ka MRSSA hadien ba ki kynhun seng bhalang kiba pher bapher ki la dawa na ka sorkar ïa kata ka MRSSA. Te ka sorkar ka la dep implement ïa ka MRSSA, hynrei kaba sngewsih pat ka long ba ngim ïohi ba kin pyntreikam hangtei hapoh Umling ïa kane ka MRSSA, hynrei ki shu ih beit kumto. Te kane ruh ka dei kawei ka daw kaba ki bar jylla ki lah ban shim kabu lane ban wan sha kane ka ri ka jong ngi katba ki mon namar kam don kata ka jingteh jingkhum. Ka sorkar ka la dei ban pyntreikam pura noh ïa kane ka MRSSA ruh nangne shakhmat khnang ba kine ki jingjia kin ym jia shuh nangne shakhmat. Bad lada ka sorkar kan sngap beit kan ym pyntreikam. Kaba ma kan sa poi ka por kaba ym dei tang ma ngi u seng bhalang ban ïa dawa, kan sa poi ka por kaba u paidbah ka briew Hynñiewtrep hi un mih shakhmat, un mih sha surok ban dawa ban pyntreikam noh ïa kine ki aiñ.